Ki khubor ka Batesi TV la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. Ki paidbah nongshong shnong jong ka shnong Mawlein ki la her syrngiew haba ïohi ïa ka kynhun ki pulit kiba wan sha kane ka shnong ban khynra ïa ki paip um khlem da pyntip sha ki bor synshar jong kane ka shnong kaba hap hapoh ka Mawkynrew C&RD Block. Katkum ka jingïathuh jong uwei na ki nongshong shnong, u Bah Kamli Singh Mukhim, ha ka jingïakren bad ki lad pathai khubor, ki pulit kiba la shong da ka kali Gypsy kaba don ïa u registration number ML050309, ki la wan poi ha kane ka shnong ha ka por 11 baje eiei mynstep jong ka 17 tarik u bnai Kyllalyngkot 2022. U Bah Mukhim u la kyntu ïa ka tnat pulit ba kam dei satia ban shu phah ruh ïa ki pulit sha ki shnong ki thaw khlem da pyntip shuwa sha ki bor pynïaid shnong, namar ba kane kan buh jingsyier ïa ki paidbah nongshong shnong ki bym tip ïa ka dang ka duh bad ka buh jingeh ruh ïa ki bor synshar shnong lada kam don ka jingïatreilang na ka tnat pulit. Mar shu hiar ki pulit, don kiba ïoh ei ki la phone, kat shi ba ïoh ki member phone ban kyllei kaei wan ki pulit ha shnong jong ngi. Te nga wei da ka khon la jong, ka khon jong nga dei ka Therdalin Wankhar, ka ong balei pa wan pulit. Nga jubab ong peit ïoh don mano mano ba mynsaw lane ba ïashoh. Ka ong em, wan ñiew ïa paip um. Te wan ñiew ïa paip um kaba sngew lyngngoh kum nga ki riew rangbah ba la heh la san ha kane ka shnong. Da don kano kano ka kam, ki pulit ki dei ban wan ryngkat da ka jingtip ki rangbah shnong jong kane ka shnong baroh, ko khamtam ki member shnong. Khamtam ruh ha shnong Mawlein ki la don ki member jong ki BDP. Te kumno na ki BDP kin ïuh roit da ki pulit ba sah na Shillong. Kat ki BDP kiba don ha shnong Mawlein kim khlem don jingtip eiñ eiñ ruh eh. Te kaba sngew lyngngoh ka sorkar ka ong kan ïatreilang ruh ka bor sorkar ryngkat ki pulit ruh ka bor shnong. Katba mynta pat ki pulit kim don jingïatreilang bad ka shnong bad ki bor pulit, ki wan da ka mon khlem pyntip ïa u nongïalam shnong. Ki wan ban peit ïa ki paip um ha shnong, namar nga sngewtynnat pat ïa ka PHE department ka la ai skim da kaba thymmai ha shnong. Hamar ba ïatrei ïa ka um, ka um ka la poi ha shnong, paidbah pat ïoh rambam. Te mynta ban pat lah ran shna ïa ka top ïa ka filter, te pat lah, pat ïoh bam um. Te kumno lah pynbiang ki nongtrei. Namar nga kum u rangbah ba la ha kane ka thaiñ, ha kane ka jaka. Mynta tang mar shu ïoh la sdang wut wut ban trei to paip um, ka um ka la poi, ka sah shuh ka top. Te ka top ma kyrmen hi ruh ïa ba ïa pyndiap hi mynta shi lai bnai saw bnai. Namar u pulit pat u mih na kali, u ñiew ban ïa kita paip barim ba la thiah sngewbha da u sordar bad ki member shnong. Te kum ïa kata la rai da ka dorbar baroh kawei ha kine ki bnai ba khatwei. Lada pynlong da ka dorbar mano ban thiah ïa kine paip thiah sngewbha, ong paidbah thiah u sordar, thiah u sordar. Te kum ïa kata ki pulit kim lah ban bah khlieh eiñ eiñ ruh eh. Ryngkat ka dorbar bad ki sordar ki la ïa beit ba mynshuwa ban pynpoi ïa ka um ha shnong. Te ka um ka la poi, biliah bali pynlyngngoh pat ïa ki khynnah khyllung hashwa ban hiar donkam ban da ai jingtip beit sha sordar ïa ki ban lum da kaba shai. Dei ban shu hiar khlem tip da ka bor shnong. Ïa ka por 11 baje. Namar ngi ïa don kylleng sawdong ïa shang la ka jong ka jong ka kam, ha ka shu phone pateng kyndit kiba para marjan ba ei ba mih pulit na kata kali ka member ML 05 0309. Namar barabor ki khynnah ki ai ïa kali ki ong te kali manor manor ba wan. Te mynta te ka kyndit kine kiba ai ba mih da pulit na kata kali, na member kali. Kyrpad jur biang sa shisien ba ki pulit donkam kin wan pynshai. Ïoh don lehse manor manor ba kwah ban long sordar lane rangbah shnong jubor khlem da mon shuh da u paidbah. Mano ba kwah ban long rangbah jubor khlem da mon shuh u paidbah donkam ban pynshitom kum ïa kita ki briew kiba shim kabu.